Halor ka jingmi ka jingkantho baka party UDP kadi ka party ka beitho igi pa tang lada lade ka por election. Na kaliang General Secretary bathamai ka party ba Titos Khan uloong baka ta ka jingkanno kalong ka pamsyong niya. Namar uloong baka party ha ka jaka bekidon ki MLA bat MDC kadon ringkat bat upai pa. Henry ulapan pau pat ha ka jaka baka party kam shim la job kalong ka ba igi candidates jong ka party bantri kam hakum kita ki jaka. Na kaliang ka jungi kabakongsan kalong haki konsensi ki badan ni ki nomi khmat kabamut ki badan ni ki MLA MDC kamut ka parti kadon kata ka jing ong ba itu tempo election kata kam arai sa ki konsensi ki bagi job temre haki konsensi pat ki bom job pi ka don ka jing kandidat namar bagi bepli gitu ki kandidat ki jungi ha bagi job election kalong ka ba bhai ki banya kontaksa bat ki pa baru sang snap hoi hatung hateng le si kalak bendon temre nang ni syukwat pat kai ka bakung ka parti ngin le kalong ba gila don ya ki action plan ki bagi penkre kalong ba wat haki tu ki konsensi ki bagi don nong matru na kalian ka parti ka bot ngin ya le iban manra ya ka jige de ka bejan apa deng di grassroots bat ki nong yalam ka parti haki tu ki